Kejingpule na ka kitab Baar u Samuel, kelendong kepaning kong kat iwe hadu saw, kat we hadu kat khandai bat ar pulai hadu ar puhinyo. Hadian kejingyap u Sol, u David u lawan pai na kejing penyap, yaki Amalek bat ulasa ar sngi ha Ziklag. Ha kasngi kabalai uwe u Briu, ki janpong jong u ki bala kat bat baro shikli dau kendo suda. Ulawan poi na kejaka dara u Sol. Tang shupoi hakmat u Daben, ula dem hadu kendo ban ngu yu u. U David ula kili yu u, nang no piwa la jubab yu u. Ngala heriab na kadara ki Israel. Nang ta u David ula kili yu u. La jakum nu, hayatu yanga, uta ula jubab, kipat kila pet na katma, bat bun ba kila kelon yam. U Sol bad u Jonathan u kunjung uru kilayam. U David ula shim yala kijan, bad ula kat iki, bad kibriu baro kibayadan bad u kilali kumju. Ti kilas musi bad kilayam, bad kilasya cingit hadu enda janmir, na kabinta u Sol bad u kunjung u Jonathan, na kabinta kipat u try bad kaying kasem Israel, na mar kilakilon na kawait lam. Ani ya keburom jumpa ko Israel, la penyap halor kejaka kintang. Ki kamsted banya ki pukni, ki kam klan banya ki sing. Ku kun kintay ke Israel, to yam namar usol ubal penkup yapi, da kalinin bad ki jan sausenyang, ubal penriam da ki jenden siar, halor ki jan pong jumpi. Kumno ki baklan bor ki lakilon hapedeng ke jingyele. U Jonathan utia basya penyap halor gijaka kibakenjang. Ngayam na kabenta jumpi ko Jonathan ko para jonga ko loktep mensim jonga kajing iye jumpi yanga ka kampela banya kajing iye jong gikentay. Kumno kibaklan bor kila kilon ban kitiarya pom kila pulom. Kumno kibaklan bor kila kilon. U Sol bad u Jonathan kiba iye bad kiba iye klem ya klan ha kajing em bad kajing yam ka ktien jong utrai kasam trapo kadukhan ar hadu lai bad san hadu hinyu to shashkor kanong sharai u Israel me ubayalam yaw Joseph kum ka kenhun langbron mami ubashong khet halor ki Kerubin Topen pau yala ke jingit ya ke jat u Ephraim u Benjamin bad u Manasseh. To kirsiu yala ke borba bad ali penlat yangi. Atrai u Blei kipat sakat nu mendang sengu pitar ya ke jingkerpat u pat cumi. Mela aiba miki dagi umat, mela aidi yaki da ke kuri ki jinjau umat. Mela ailat yaki para marjan pan iben yangi. Badya kinong shun ban rikhi ben yengi. Ka gospel katkum Markus kelenong kapalai kadukhat arpo hadu arpuai. U Jisu ula letpai shiyem bat upat ba ula lumbung ya u Jisu badya kisenran jung u hadu ba kim yo lat shu on bam. Haba ki kur jung u kilabnash pangkane kilawan ban yalam no ya u namar dan baong ba ula lamwer kistat an kibay la yalam na do Jerusalem kilaya ong u Beelzebul usyong hau baday da urang ba kiksud ba uyo kabor banbe ya kiway pat kiksud kumta u Jisu ula khot ya kibriu bat lakren haki da kiparshi kumno usoitan ula banbe no ya usoitan ka gospel jong utray